Niim hagani ka perthei kaba mlong safe show ta la phi hai marway la phi don ha ki chaka ba kanja la ni ka por mit kham tam le ki kan thei ki khanna pat ki samla ku ta tar kilom kami kilom ku par ki mat ikane marwale paklas niu pelat kini ka perthei pat la pon pelat kini ki rius niu ki ba le sniu tena kata ka daw phitim ne em kum no ban le lada phi don pedeng kum kane ka pot phi mat phitim ne em kum no ban yo Jingiarap don ka por phim nang shu phim tip shu kum no ban le phi kwa ne ban tip lada phi kwa em pe kini video hado ban kot hakani video ngan hi kai phi kum no phin yo ka la Jingiarap haka por pe phi mat kum kini ki banta phi mat ki problem lene phim snow shngai sho phi long ear lene phim long safe sho lene phi don hapling ki jingma lene don kono ko ba jai phi te pe yigani video nan hi kai phi ko don wave apps uba phila ban call lene message direct tang shu message kin sa call yi phi na kaliang ki police department lene kaliang ka fire lene ki medical kono la de phi don problem em phila ban message kin sa call phi ngal de prashang ki call hi sha na shlong pat ki ya tho pat ki ong balai ku ta tak tinga ong sunga shutas banga prashang yon no apps tang sudah download tingong okay ta te kum ta ngaro nga try ka day sha em dai ka day sha ti ya phiro phila ban message phila ban page kini video phinam kum no la dai don ka plen kono ke jingjai phi kham tam le ki kan thei ki khanna manta ki sni long save so nga e shisha tena kata ka daw page sa install your new apps tela pidon apting kono ki ching la ni ka problem pidon apting jingma phila ban message ki kin pin sa yo Jingiarap pat kin sa call phi pin si ban batai ki ya ka ek ba phim kando te pin sa yo Jingiarap nang ne te nginam paslam show yang ya sprang pai kawai pa kawai khana ma phin am mes hang ne hang tai what skip right in video mo te yang ya sprang nang kong phi haban install shaya new apps wo way are India mo like the Play Store then the install click hang to apps open you the accept ya kan ni ba the anda pil accept allow back to bar the ai ka state jong phi ma tha ka state jong phi to Meghalaya iPhone number jong phi ba kin yo contact phi ai tha ang to tha gen phone number trong phiang to thì number new phone number WhatsApp ting kin contact phi lang bau new phone number pa phi ai thì heden to connect thì kan pen EP pa phi ha ban register shwa thì yes kan pa kum to click okay thì kan sa poi OTP allowed thì ka OTP kala poi verify thì accept thọ cái kerteng trong phi cái number phone cái date of birth trong phi cái gender thì cũng ta ter thì hết điện mà phi đẹp thọ cái to thì nghe sa ya chụp kmat chụp yes tapi baik itu ki information integrated helpline police fire medical disaster women child parok khaj la dan lut hang to click okay hang to thì para le pidon kam gitu la kontak kip ko lang to kom ta ter thì ka sop ha ka ba yarap ha ngi update setting allowed baik gitu para kana ba kin tip location pi ta ka daw nai setting ra kin tip location jong pi kana ba kin ya ban trace le ni kum ta ter mo thì baik nga persang tu thì baik tu profile thì hadin nang to pi klik ka police subo nga manenga nga persanggen te nga klik ka police te ana nga klik ka police kami gen yes nga klik yes te kami ka to number gen te marmi ka ni number kala apoy ka message ki gen te hadin ka to ka ni porem kila call ngang te na police te kumta
kila ong belajar yu moi pi kom tam ter nga ong ba na persang yo no apps te tangkum to niki fai kono pila ban le kum to te tangkum to hi ka bes ba te tangkum to hi khoblei shibon persang ma P.U.S.H jingma ni em na kani ka channel but kam tam ro na kani ka video la pi snow ba P.U.S.H jingma karshan ta ka pi subscribe share kini video shiki we shiki perlak jang pi ki marjan mar pa jang pi ki be ek ki tan jang pi but shiki bahayeng jang pi khanang ba ki ro kin long save ba kin ya ban install yo new apps khanang ba ki ro la ki don hapling ko no jing ni jing ma kin ya ban contact ban ya Jingiarap na kaliang ka police department ba kiwe medical kiwe te khoble shipo ni jing karshan jang pi na ye karshan shu ena what but me subscribe what boteng subscribe na tahi ti tangka tahi khoble shibon ngin session pada next video